Da ka thong ban ïatreilang na ka bynta ban wanrah biang ïa ka suk ka saiñ ha Mawlai baroh kawei, ha ka sngi nyngkong na ka liang ka seng bhalang ba don ha Mawlai, ki la kynduh lang ban syllok bad u MLA ka thaiñ Bah P T Sawkmie. Haba kren bad ki lad pathai khubor, Bah P T Sawkmie u la ïathuh ba katei ka jingïalang ka la mih ruh ka sur ban ïatreilang na ka bynta ban wanrah biang ïa ka suk ka saiñ hadien ki kyndrum kyndram kiba la mih na ka jingshah siat u nongïalam barim ka HLC Bah Cherish Thangkhiew ha ki pulit dang shen. Na ka liang ka jong nga nga kwah ïa ka ban pyntip sha ki paidbah jong ka Mawlai bad kumjuh jong ka jylla hi baroh kawei. Namar ba mynta ka sngi na ka liang jong ki baroh ki seng bhalang kiba don hapoh jong ka Mawlai Pyllun hi baroh kawei, ki la khot ïa ka jingïalang ïa nga bad ïa kiwei kiwei de ki rangbah jong ka Mawlai ha kane ka sngi. Bad ka jingkhot ka jong ki ka long na ka daw ka long ba kawei ha kaba dei bad ka jinglong jingman jong ka Mawlai ha kine ki sngi kiba la dep. Te na ka liang ka jong nga ha ka jingkren ka jong nga, ka jingkynduh bad ki seng bhalang kiba don mynne ka sngi, ka jingkyrpad hi ka long ba sngewbha ïarap lem, ïatrei lem. Bad lada ka long kaba lah ba sa shisien pat de ngin wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka Mawlai Pyllun hi baroh kawei. Te la kyrpad ïa ki da ka mynsiem kaba sngewrit. Namar ba baroh ngi la ïohi ïa ka jinglong jingman jong ka Mawlai ha kine ki sngi bad kumjuh ruh ka la ktah ïa ka Shillong bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Te namar ba ngi la ïohi ïa ka jingjynjar ki paidbah, ka jingshitom jong ki paidbah, ngi la ïamad ïa une u Covid, ïa une ka pandemic mynta u snem naduh u bnai May, June, July, August mynta, naduh mynta ka sngi 23 tarik. Bad na ka liang jong ki paidbah hi ki la shem shitom haduh katta katta. Kamai kajih kim ïoh leh shuh. Te kumjuh kiba trei la ka jong ki kam ki jam kim ïoh leh shuh. Baroh la buh jingeh. Kiba duk basuk hi ki la kham jynjar haduh katta katta. Bad kiba trei ki kam kiba ri baria baroh ki la jynjar haduh katta. Te bad ha kajuh ka por namar ka jingjia kumto ba ka jia hapoh Mawlai, ka la pynlong ïa sorkar ba kan impose da ka curfew. Kane ka curfew ka la impose haduh ar sngi. Halor ba ngi mad ïa ka Sunday, ngi wan sha ka Monday bad ka Tuesday. Te lai sngi la shu sat, la shu khang ïa ka Mawlai, ïa ka Shillong hi bad ïa ka East Khasi Hills hi baroh kawei. Te ka la wanrah shibun ka jingeh. Te nga sngewkmen ha kane ka sngi ka mynta, ka dang mih ka sngi, bad da ka jingkyrkhu, bad da ka jingisynei, bad da ka jingduwai jong baroh ki paidbah jong ka Mawlai constituency, ryngkat ki niam bapher bapher, ryngkat ruh bad ki briew kiba don shabar constituency lada Shillong, ka jylla hi baroh kawei. Kumba la kyrpad na ka liang jong ki ban ïa duwai kyrpang khamtam kane ka sngi na ka bynta ka jingsuk ha Mawlai bad jong ka jylla bad na ka bynta jong ka ri pyrthei hi baroh kawei. Te mynta ka sngi kumto ka jingduwai kyrpang ka la ïaid. Bad mynta ka sngi ngi la ïakynduh bad ki seng bhalang. Bad na ka liang ka jong nga hi nga kyrpad ïa ki namar ba lada ka long kaba lah, sngewbha ban ïarap lem, ban ïatrei lem. Bad ha kajuh ka por ïa ka ban mih shakhmat ban wanrah biang ïa ka jingsuk jingsaiñ sa shisien hapoh Mawlai bad ka jylla hi baroh kawei. Te nga sngewkmen ba na ka liang ka jong ki ki la sngap. Bad nga ngeit skhem na ka liang ka jong ki hi ïa ki baroh kin sa pyrkhat. Bad nga ju ong kane kawei ïa ki seng bhalang bad nga sngewkmen ba kine ki sngi mynta ki seng bhalang kiba don hapoh jong ka jylla hi baroh kawei ba kynthup jong ka Mawlai, kine ki seng bhalang kiba long responsible. Ka rukom pyrkhat, ka rukom pyrdaiñ bad ki baroh ki long responsible. Bad na ka liang jong ki, kim shym la ai kano kano ka statement kaba long provoke lane ban pyndom lane ban pynshit ino ino. Nga sngewkmen bha ba baroh ki seng bhalang ki long responsible bha. Haba dei baroh ki liang te nga ngeit skhem ba na ka liang jong ki kum ki ma ki liang jong ki ruh ki ju ong ba ki samla ki dei ka lawei jong ka ri ba jaitbynriew. Bad nga ngeit skhem mynta ka shong samla bad ka jingthmu na ka liang jong nga bad ka jingkyrpad jong nga, nga don ka jingshaniah kaba skhem hapoh jong ki samla jong ki seng bhalang jong ka Mawlai bad jong ka jylla hi baroh kawei. Bad da ka long kaba lah nga ong to sngewbha ïarap lem ha kane ka kynti ka mynta ban wanrah biang ka shongsuk shongsaiñ la ka dei hapoh Mawlai bad jong ka jylla hi baroh kawei. Ka jingkyrpad jong nga ïa baroh ki seng bhalang la ka dei hapoh jylla bad khamtam hapoh Mawlai, nga ong to ngin ïa pyrkhat lang. Ban pyrkhat na ka bynta ka jingdonkam jong ki briew ka jong ngi. Kin biang ka kamai kajih, kin ïoh ka trei ka ktah ban rong sha dong. Bad kumba na ka liang ka sorkar kumto ki kam ki jam ki la plie. Ei ki ei baroh ki la plie. Bad ka dei ka por ba ngin ïatrei. Bad nga ngeit skhem ka long ba ha kaba dei bad ka jingsuk jingsaiñ kan wan.